nonghikai ke skul beberapa nambah jong ke sorkar jela kapai mau menta kisah ka umdum namar ba kim tip shu Ïano ban sngap nak benta ban pentulun ki kam jong ke skul namar ba ka principal hadien ka jingsim shuti ba saupo sngi nak benta ban lit sumar yela die henry ka khlem ai bor pat hanu ban pentulun ki kam jong ke skul habai keren mat kilap thai ku bor ba Himalaya am sang pliang ubade umeli ka mausan ram uloong ba ka kong ayom ksiar dingdo ka bade ka principal jong ka skul paimong wat hadien ba ka sim shuti la saupo sngi henry kam siam la ai bor hanu ban penia yaki kam jong ka skul bat ka sorkar ka dei ban penmi ya ka jing pemana pai ba ban ai bor hanu nak benta ban penia saprang yaki kam jong ka skul uba sang pliang ula buru ka jing kentu ya ka sorkar jela bat kham tam ya ka puli puti bakin state ya ka jing toket ban lab ya ka daw tan rai halo ka jinglong jingman jong ka skul paimong ni ya ki nonghikai ba ki khana skul ba ki mi shabar kira di ki placard jongki ba ki let bikin protest ya ka kompanya ya ka skul painor andang ngila poe po ka assembly ngila ra ya kani keju kamat ha po andar thoan dan ngila discuss ya ba nak liang ka sokar nak liang minister ru ngila yo ya ka jubam ba uang kala bu ka kerja inquiry ban pej ya kata kerukom kendung karam apa kata ke skul te kaba ngaso ban ong hang ni ba hoy ngidon kam bangin bu ka inquiry bangin wat ka daw ba ngin pej ke ga daw ba kan ka skul kadon kata ka jing kendung karam ngilap de ba hakini ki benai kilani ki snem lalai nakalian ke sorkar kala lihat banyak ni ke skul kam simpet ya kata ke management kata ke dua ba adu ka umbang umdi ru kam tiga ke toilet su kim long ki babiang de wat ke jakadem jakatia jong ki kena ha po hostel ru kalong kabom biang nadong ti ni yosno ba ndala mi ini kendung karam nak ke principal kala don ha jing sim shuti jongka te la don palat saupo sngi menta ba kala don ha leave tinginget ba haba ka let ha leave ba ha ke de common servant te kala dep ban pentip sya ka sorkar ba ka sim ya ka medical leave te ngalengo ba nak ke ka daw ba na kale ka sorkar kim simbo dano ban peniat ya kan di skul nalayo ka kubor ba ka don ka vice principal ha kan di skul andre ya ka vice principal mshum ai kano ka authority dan mshum don kano ka kenja notification ka order na ka lian sarkar ba ka vice principal kan simti ya ka kam principal de namar kata kadaw ki kam ki jam hangte hapo ka paimon school kilong ki ba penia kat bamon ki hidon ki nonghikai bawan don ki bamuan de ki nonghikai kilong kumbadu boy bakim tip show nsngap Ïano mano ba penia ikan ke skul de kala shutulun mentas tang si benai ho benai November ke skul kala di bantho exam final de mandra mano ba penia ki kam ban penkre ka final exam Borobor na do benai August kilasam ki forms ban sim admission di mentah ke kelas KG house na matamai andre hadu mentah ki forms 4 sam ngidang yo idang menin mensisi ba dang shuai ke advertisement haki kot khobor ba la pli ya ki forms ban wan sim lano kin pelong ya ka interview ya mentah ke new admission ti kita kilong ba ro ki kam kila sadin nakwa baka sorkar kadeva notify immediately la kalong ya ka vice principal bakan simti ya ka kam principal lane la da ka principal kala kut ya ka shuti jongka kan wan phaino wood ban simti ya ka kam da jong ban pendep iki kam ki badang sa nakwa baka sorkar kadeban penbit bahaya kan ka kam jongka management hapo ka painong school kenang ba ki khon jongi ki ba puli hamte bat ki khana school ki ba wan na ki jaka ba pher di ba wan man puli han school kinum jenjal
bat kinung sa kelas ka exam ka baki ki di bantho kalong ka ba ka de ka ICSC exam te namar kata balada kini ki students jongi wadan pain mon ki thut ha ka jingpule jongki ka sakta ya ka standard but eka result jong ka di school halor ka jing I show cause jong ka sarkar ki nonghikai ya kata ngamdon bangan ong namar kadai ka part and parcel of the inquiry lese ladadon hangno ba kinohikai kilayat lan na ka procedure lani na conduct of rules ting atharai kadai ka kamram jo ka sarkar bahkan penbet ya kata management hapo ka school andre ka jingkeli kalau ba ka principal kabom judan hapo ka school ajan arbnai menta te haba ka kala shim shuti hato ka sarkar ka tip ne ya kata bat lada ka sarkar kala tip ba kani ka principal kala shim shuti ke igadaw ba ka sarkar kam shimbo dano hajaka jo ka principal ban peniya ka school kata kalong ka jingkeli jo